Banang penlong ya kipai ba chnong banang tip shushu ya ka le khoj le suba bat ka balong ru ka shibenta jong ka jingpule na ka tanat Department of Social Work na ka Women's College Shillong halor ka jingwat jing tip ya ka jinglong jingman bat ka kom im jong ki breu ki ba shong sha ki shanong ki ba kham sha jingai na ki jaka ki balong sor kete ki silam ai jing hikai na ka Women's College kalajit ya ka shanong liar khla ka shanong ka badan sha ka phang mingi jong ka Ribhoi District na ka banta ban penlong ya ki program ba pher ha ka ne ka shanong kini kebenta jong puli na ketika department layalam dagi nohikai na ketika college isa Justin K Paryong bad Imam Alita Rani kentup ye kisau pusangot ki kena pule ha kene kebenta ke bamenta ke singi kini ki kena pule ki lapenlong da ka awareness program ban hikai ye ki pajba halor ke jingdan kam ban le khoi le suba ha ka ba kene ke kenhun jong ki kena pule kala jit yai ba Garland Dingsun ubade block coordinator jong ka Bhoirombong CNR di block banwan poi kumu resource person na kebenta kene ka awareness program nang taha ke jing don lang jong ba don bor rambai wadi orang ba chnong liar khla rengkat ki member chnong nang ta de ki khna school RCLP school liar khla bat ki paj ba chnong la yoro ye ki jing shat bat ki jing rawai ban pensu tanat ye ki paj ba chnong ki balawan ban ye shem benta ha kene program kam ko babha ka bang lale na ka benda ka imlang ka salang bat kai ka kam ko babha ka bang lale na ka benda ka ing ka sem ka jonga na ka benda ki khon ki ti ki jonga piju modur ne ni judeng ne mu tau sentiu ka buram ka ba ki khon ki ti ki jongi ki nong ni bai be pa ya la ban prisna yang ka panchana bangan yo ban pendan kam bangan yo ban chong suk piju modur ne kata ka de ka pension bai ba hak jingim ke jong yu breu golong ba bangin thet ya ka fun ngila
Dari bagian tiap dia distribusi nila. Bagian tiap berpong ya ka juti ke bah syajar hajar nila Andre. Lada ki pai sepan kana. Ki babun ki longing ki longsem. Ki ong bet ngap nak sarkar bahkan man pensna ya. Kita ki kata ke jimpang bahkan zaman sem ke besong hangi iwei piwei. Haga jing sisa ngasau tenak ha ban ai lang bagi jing dro ban ai pi bentai babun kama kami le. Kene dei ngatrai babun ki bentang ada ban keren ne posno. Kamau jam yapi bapin kiu sajong bapin nang pin start khamtang bapin tip ya ka kor ke burong. Dia kum ki kena skul ngakan tu yapi ba pide ban nang ban burom ong tangi kimi pa ya kinong ikai bat ya kibahe basan ke jong piru. Bat kini ke subjek ke bagi ai mentang sini cleanliness, sanitation and hygiene. Kidan kadon ka ke benta ka ba kong sanpa. Cleanliness yong ba ka jinglong kerstan ke jong ni. Kiyong nem ka jan ba ka jinglong blay. Ka jing khut ka jing subah ka jan ba ka jinglong blay.